ia je siêu xịn trong phi thầy ngài y je siêu mar way trong phi thầy ngài y je dum ki ka ajim trong phi to klet ka e ka baja prashang banjit da ka way ka lenti thầy ngài y ka je siêu xịn trong phi thầy ngài y je siêu mar way trong phi thầy ngài y je dum ki ka ajim trong phi to klet ka e ka baja prashang banjit da ka way ka lenti klet ka e ka bala jatuh perkat bhaba ha ka way ka si kan wan rajing kala bah jing im trong phi kan wan rajing pa namar hadin ka jing siêu xịn ka wan ka jing ben hadin ka jing dum ka wan ka jing shai ba ai jing kermen bu shadin ka e bala deb ja perkat baba jing di bu ai kam la ban wan rajing kala shir tapin im sak ma jing long aur ya tang na ban ta ka jing it ki we ki shim ka bu kim siêu tu pat ba phila deb shadich ngatip ka shem jing e ya phi ban jit shawe man ka por phi perkat jing it phi yo i ya jing jot jing pe ka men sum ka don nur ka kala mau man ka por ba phi yo i ber khmat ki shen rang ya u phi poi kan mau ka ba pen hun ya phi de tang ka kyat bat ka trem u kan ja tang ban hun ka met phi kwa ban ya chen rang khem jing perwa phi di shidi tang ban klet ban ja ka bor perkat phi men pir ki bat ki we hen re ngapat ngayo iki umat hakadur kman thầy ngài ia je siêu xịn trong phi thầy ngài y je siêu mar way trong phi thầy ngài y je dum ki ka ajim trong phi to klet ka e ka baja prashang banjit da ka way ka lenti thầy ngài y ka je siêu xịn trong phi thầy ngài y je siêu mar way trong phi thầy ngài y je dum ki ka ajim trong phi to klet ka e ka baja prashang banjit da ka way ka lenti phi perkharu teng teng wat ban shim ya la ka jing em ki perlok jong phi ki kelip him ju bak phi kun hapo man sim hala kam ra ha jing dum phi shong bat modu kum no phin le ya no phin shim ya no phin jet bat u bakum no phin tre phi bat ki ti ha shelang mat la kut ki lat perkat phi ya la de hayit na duk ti ha duk jat phi nu jor ya la de ha to phi dom jing du na ha e phi sia mar way him sel don hok chu wat ban im hasla per the hen re kata kam de ka lat ba phin pen hon na lang dat ka to kat ne ki dang don ki ban it ya phi shibun kham tam umat ki me ki pa bala pun la khaya phi shwa ba phin pen kut ya la man sim ha u talai pasi perkat ka way mano ban ja umat na ban ta jong phi perkat mano ban mong na ban ta jong phi perkat mano ban pang no na ban ta jong phi wat du man sim ki don shibun ki bandang it ya phi. This is it's about life and being precious with every damn second we have here because from somebody who knows what almost happened to me like that, man, it's just over. It's done randomly, arbitrarily, and his 4 girls and his wife. We need to come around them and support them and help them.